Ka Salm kaba 146. To ïaroh ïa U Trai, to ïaroh ïa U Trai, ko mynsiem jong nga. Katba nga nang im, ngan ïaroh ïa U Trai. Ngan rwai ka jingïaroh ïa U Blei jong nga, katba sah ka jinglong jong nga. Wat shaniah ha ki syiem, lymne ha u khun u briew, ha u bym don ka jingïarap. Ka mynsiem jong nga ka mih noh, u leit phai sha la ka khyndew. Ha kata ka sngi hi ki jingpyrkhat jong u ki duh noh. Suk uta uba ka jingïarap jong u u long U Blei u Jakob, uba ka jingkyrmen jong u ka ha U Trai U Blei jong u, uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew, ïa ka duriaw bad baroh katba don ha ki, uba bat ïa ka jingshisha junom, uba bishar dep ïa kiba la banbeiñ, uba ai bam ïa kiba thngan. U Trai u pyllait ïa ki nongsah byndi. U Trai u pynpeit ïa kiba matlah. U Trai u kyntiew ïa kiba la pynpoh. U Trai u ïeit ïa kiba hok. U Trai u sumar ïa ki nongwei. U kyrshan ïa u khun swet bad ïa ka riewkynthei, hynrei ïa ka lynti u bymman u pynkylla khongpong. U Trai un synshar junom. U Blei jong pha keiñ, ko Seion, pateng la pateng bynriew. To ïaroh ïa U